Shim number Praspa like sang. Pra like sang. Keperthai baro kan mani yami kutrai kan ruai yami kan ruai ro ikerteng kicangmi ko bahalor tam ai ikerteng ukpa badukun badumen sim bakun amen kajing jang utrai jang u Jesu Christ Kajing i jong u blei lembat kanya slok jong mensim bakun indon ringkat bat pi baro ringkat bat biru aga gospel ke pamanta kesngi ka Maria ke ong ya kita ki syakri sale kadba u ong ye pi Saleh kat bau Jisu ong, teu Jisu ongi menta, ban pai show blay, pa, ban pan maaf na naga benta ki pop ki sang, ki lai ki liat ki tam ki duna, ke cing em ke jengi. Jisu ki kentien menengkong jong Jisu habau yalap along, ke himau blay kalajan, tu kala ke bamot, batu ngeit haga gospel. Tunya sangai menta shibhang pan pan maap na ublay nakabenta ki pop kisang ki lai ki let ki tam ki duna ke ching em changi kebalang ngeduai lang nagaslah kabakhat lai ban pan maab no blei nagabenta ki pop ki sang ki lai ki let ki tam ki duna ke em jangi nga pla hau blei beden bor baro beraphi ko men ko para ba ngalale pop shi bon da ke jing perkhat da ki ktin da ki kam bada ke jing le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga da ke jing le palat bakrau jonga namar kata agar pa di Maria bekui ke bayesa kate suti ya ki angel begidu kui media pi ko men ko para banduai nagabata jonga hau trai ublei jongi Blay badan bor baronis na yangi manala map no ki pop jangi unyalam yangi sya kecing em bam cukon. Utrai
aduai. Go blay baden bor barobat beem junam. Meu bapaniai dikie baro habeneng barakandau. Tus ngabis nei ye kijing kerpat jungi pat kijong me. Batu ai ye kijing suk kijong me hakis ngi kijongi. Utrai jongi uji supresu kun jong me. Ubay merbasun syarengkat bat me lembat umen simbaku. Way blay junam la junam. Kajing pule baningkong. Kajing pule na ke kitab u Isaya. Na ke benta ke Sion ngan om ngapjar. Pat na ke benta ke Jerusalem ngan om syong thaj. Hado ba kajing penksan jangka kanda tingshan kum kajing syai. Pat kajing penem jangka kanda thaba klek kum kasyarak
kabame kijat bin rew kin sayo I ya ka jingpen ksan jangpa bat kis baro ya ka buram jangpa bat an sakot ya pa da ka kerteng batamai ya ka ba ka shintur jang utrahi kan sajer pan salong ka pan snyat ka ba pranai ha ka kti utrai bat ka pan snyat sim ha ka kti ublei jangpa Anam sinshu yapa kabarangli, but yakari jangpa anam kotshu kabakinja. Henry and sa ay kerteng yapa kajinkmen janga kadon haka. But yakari jangpa kabalapoy ka. Naba utray ulas ngokmen hapa, but yakari jangpa ansa yapin poy ka. Kumba usamla uyap poy ka but kathaysati. Kumtaru ki khon chin rang jangpa kin sakam kin ti yapa bat kumba unong let kurim usngok men hala kanong let kurim kumta ru utra ublei jangpa unsa snok men hapa kaktin jong utrai in shim yakasam kandai punriu the number new spa propusam new prasam
Kajing puli nagasithi baningkong u Paulus bakut chiki Kristan ha Korin. Day uway bat uju umensim ubayasam yaki ha uway pa uway katba umon. Ko para don kisap baper henray uju umensim. Kidon ki kam shakri baper henray uju utray. Bat kidon ki jing tray baper henray uju ublay upapentray kam yaki baro haman la ubriw. Ha uway pa uway ubriw la aya ka jing penpaw umensim na kabanta ka jing bahalang. Ha uway la ay ling ba umensim yagaktian ka jing stan. But ha uway pat la ay yagaktian jong ka jing tip da uju hi umensim. Ha uway pat la ay ka jinget da uju umensim. Ha uway pat la ay yaki jingay ban penkia da uway hi umensim. Ha uway pat yakabor ban le ki kampala. Ha uway pat yakajing yatu lapa. Ha uway pat yakajing nang ban penya per yaki mensim. Ha uway pat kajing nang yakiktian kitalien ba per. Ha uway pat yakajing nang ban batay yakiktian kitalien. Yaki ni baro la pentray kam da uway bat uju umensim. Ubasam yaki ha uway pa uway katba umon. Kaktian jong utray. Ublay ulakhot yangi lengba ka gospel. Bangin dubyo yakaburam jong utray jongi u Jesu Christ. Utray udon ringkat bat pi. Jing puli naga gospel bakut kat kumu ya anis. Hai gede gepor, ladon gejing genti kurem hagashnong kana ha Galilea. Barga kami ujisu kaladon hangta. Ye ujisu lem bat kisenran jung uru lakhot sngobha sya kata kejing kentiu kurem. Habagawan kalalut no. Kami ujisu kalaong hau kim don wanshu. Badu ujisu laong haka balai pikus lai kata me kampat poi kaya jonga. Me chong u kalabata ig shakri sale kat bau ong yapi te ladon hangta nyau teligi khra ki badaki mau naga banta ki riti jing penku jing ju ki bangyam uwe kumba chi pheo arpo priang Jesu lo ong haki tu pendap igini kra daga la pendap shon yaki nang taw loong haki manta tong kandiat badrai ka shaurang ba jingkawai kumta gilara yaka shau habau rang ba jingkawai ulamat yakata kabala kalawain Bad shemtip nang no lawan ra yaka Henry kishakri
batong ya kata ka kila tem utau orang ba cing kawai ula khot ya urang leit kurim baru ula ong ha ubriu baro u aishwa ya ka wain ka babha badanda kinang syong bam kilia di bha usai da ka bakham po dor henry mapi pila tengkai ka babhatam hadu menta ya kani gadak ka banengkong nagidak kisien jong Jisu lale haga snong Galilea hakana Galilea bat ulapan pau ya ga buram jong bat kisenran jong kilanget hau ka gospel jong utrai Agani kejaga jong kejing le jong Jisu yagini ke kampla jing penkala wahnya ke nga dan bok ngelapoi arsin bat man kopor habangi leit rengkat bat ki Shikurim lada ki don haga trip ki ba Shikurim lapoi hang ni ngi pentamai ya kejing kularkan Shikurim jongki ban penskam syushu ya kena kejaga ke bakerpang ke bau Jisu lale ke kampala ban ong ba ka syongha syaman kamdei ban klemrang ya ke syongha syaman lakan tiu ya ka sya ka kerdan sakramen ke kam jing penem kani kelong ke kubor ke bau Jisu ku aban ai hak basdang artat jong kani kam jing lapaj ba ke jong ba kumba utip ba ulami na ke yeng kesem blai ka trinity ba khoi ude person baar ulami na ke yeng kesem ba khoi thana Nazaret hak ba hangta don ke jing ie Joseph ka Maria ba Jisu kumta ukwa ba bar khoi ki yeng kesem hak perthei kilong ki yeng sem ki ba ublei udan rangkat bat ki tena kani gadau ulale ya kata kampla ke badengkong ba ule ke de ke jingpen kala wan ya ka angni ngisat pule ya kani ke jingpule bunsin haga sngi kan tegurem bat shisha naga banta jungi Kristan namta jungi Katolik hamtam man kasngi ublei kadi kasngi kan tiu kurim jongi namar kadi kasngi jong kajing job kasngi jong kajing mi pat jong Jisu kasngi ublei kadi kasngi kajing mi pat jong Jisu iong berborak si sajain weekend mo kisaya kublei wi pat po office ng Jakarta happy weekend iong mo kut tayo ti kasngi ublei kajing sedang tayo nam ta jungi ki khun Kristan Katolik kamdei kajing sngi syuti anda kajing sedang ya katayo ti kadei kasngi bangi sedang ibu ya ka bakadei kasngi kentiu kurem kasngi kajing ya dei ke bajan jungi bad ublei kajing sngau thu ba kumau Jisu laong kumau Paulus laong bau Jisu dei nong leit kurem bat kabalang kadei kanong leit kurem tu mangiru ngi dei kum kinong leit kurem bat ngiate jutang bat kabalang bagi jing hikai jongka tingi sautu syusyu ya kajing koridor joka sngi ublei baka dei sngi ka bakar pangba na ka benta jungi kadei kajing job jong utrai ya ka pop ka jing yap ha ka jing mi pat ka jong ka badairu ka jing job jungi lengba ka baptisma ka jungi ha ka bangi ya te jutang ha ka jing Kristan ka jungi lengba ka baptisma ba dia kata ngi
hagariti jong kajing le niam baptisma ni syam ni kata ba kajing ete jutang kajingi kalong kajing kan tait ke pop bat kajing ngai hu bleu pau bleu khun bleu mensim bakhut bat ka balang katolik bakhut di kum ki khun Kristan ke ei ke bangin hikai na kani ka kampla ke bau Jisu ule hagar kom ngabakarpang ha kana Galilea kidei tang maki kidei ki ges Jisu ka Maria bat ki apostol modur bunsin don ki bayat ho ki ong padar kidei ban banra yaki ki khana tre jong piru ban yabam hoi don ki bala inbai jengi te sisha katu ka jing sautanat don ki ban nyobriu yaki khana tre jongi yo Andrew yo Arios bar ki wei de ki patre hang ni te han rei bun sin ngimla ban i yaki ngimla ban yalam yaki namar ba khep pe yaka parish don na pedeng ki ro ki ba sngau don kam ban pha ti kan ni ka man sim ban khot lang teng ha kan ni por chongkurem kam tam man ta kan ni ka jinglong bar thei ti ham chiet ba ka kom khot kalong ba e ba ngi ha ka YouTube kaba mi hamene step ba lo ong ka sarkar ti tang san phungut ban don ha ka jing khawai hanrei ki at sa wei not adin san spangut ya shat ya shat bat ki ong bang nyom be na phang kana kata ka jing ai kata teng jong kata YouTube rong nyom be na phang ten rei kata kam de kam bahari ban nyom na phang rei khadu khadwai ka jin jar nang tu pat ka bami nang tu ngintip mo ti ka jing kemen ka de ka wei ka jing khot ka de ka wei ngap nang ban khot ba phiap nang ban khot nang ko ngai phiap khot ki bri badun kam e ha kata ka jing khawai jong phi u Jisu udei u banang kong e ba phin hap khot ka Maria ka de ka banang ka ba ar pat ka hap khot bar ki apostol ki phadar bat ki widi bada pendabe kata pihap nang man khot yaki te kane ka jing kenti gure makana kala de kan uksa na ka banta bar khoin na sumudur berbor ha ka jing kenti gurem ki penlut daki hajar ki lak henrei kadnu ngut kita ginong lek gurem ki boong padar pe ngilawan na ka banta kane ka jing lek kajing kenti gurem po imani kani nak banta ban maintain ye kani gai mani la kani le se ban thiet ki ban kami mani tuna palat bongum ta kad ba ka reception bat kinong shondur ki ai ki lak na ki pheu hajar han rei hay mani umdon ti kam don ke jing khot la ban ong bo ulung do hab don tu je hab don rei kata ke jing khot umdon ni hab long berbor ku Jisu ban le kam phla mo ban le kam phla ti laban ong ngilong kup giges klempep hakajing kenti gurem jono hanrai bunsin ngikwa ban ai ke jigurku ke pakar pangba ya kata ka yilongi ngosem ke batmai ke badon ya ke jing kenti gurem bat ngi bau Jisu bat kamaria ke lele kata kidi tang na ki shot nong shot khot sngobha Rai kum no ki lejo i pen bane ka jingjan jar jong ka ni ka ying ka sem hatu kam dei ka man sim blei yang ni kam dei ka man sim kering ka jing sngusen ei ka jing kam ka bale si ka ni ka ying ka sem kan jin lak hemrai ndu kata lada kamaria kam sim blei i kata kile pe siau sop ta kilara ya klat ndai uta unong the wong lakar nga kabrum don syu ti kamod ba menta barokoi kilara ai ka klat rei kadon ta kicik nga kampep kamaria kalat tibi kata kalai ang Jisu kim don wan syu tinga trai kani kalong ke ei ke ba don kamba ki ges ki snodon kam man le ei lada syong no matang alai chakai jing khawai kan tikurem berngi isi sya kia jenjar to melali wan sim na Paris
kamlele kamper ikloi ban le kata tina kaliang jong u Yesu ang kampat poi te mei ka ya mei bale ka ai nga ka ai phi ngi de ta ki de guest jeng ni kampat poi ka pori nga ka ya jong kampat poi ka ai kata ka ya kat ko mi start bible ka ya mod ka de ka por ka bau Yesu sha stam ha bau de bandi ka khuri jong ji sha stam te kata ka de ka ya wala ta kampat poi ro